kuslai hampir teki kiuman kasmi Kadonut jong nakadap taka jing sengyu lenong Hinray ngatik ublay ulong kunong pensuk Updup yang aha kajing iit kapajanay Ngatep luthame kijing kuslai jong kadonut Utray unong pinduna ya kajing sniu kia Hapa ka perthai ka pen sniu ya ka men siam Uplay upen kuit pat u ai jing suk ka ba shisha Haka perpa ngamat ya kajing e Kajing binti jong la shai kasmi katir Hinray ngatipu Jesu uday kalinti Upat ya kakti Pat urahya na syaprang Ngatep luthame Kijing kuslay jong kadonut Utray unong pinduna Ya kajing sniu kia Hapa ka perthai ka pen sniu Ya ka men siam Uplay upen kupat ai jing suk ka ba shisha Haka pol bang namat ya kajing e Kajing bintit jong la shai kasni katie Hinray ngatip u Jesu uday kalinti Upat ya kakti pat urahya na syaprang Ngatep luthame Kijing kuslay jong kadonut Utray unong pinduna Ya kajing sniu kia Hapa ka perthai ka pen sniu Ya ka men siam Uplay upen kuit pat u ai jing suk ka ba shisha Kijing kuslay Ladanga shania Uwanra kajing kila Kasur jong uka pensnap Ya kamen sim Kajing irit jong uka long Kabane julong Ngatep luthame Uplay jong kajing iit Upa en la ihya Yang ngatam ha kajing ne Kijing kuslay kin slam hinray Uplay usa Kajing pening jong me kalong Kajing ke ku Ta ba shisha